To kapor kalabiang bangin sedang no ya kejing syakri ke jongi ya ulay ha kabading kong ni ngongu ya ulay ubaladon rengkat bat ni haduk kani kapor kabamenta bat lingba kani kapor kapendap yang ni da kejing kemen haba sasisien ngiyo ban syakri lang haka ying ka bakentang ka jong blay haka ni ka janmien nadu bangila yo ban raki ya ka women's week bat women's sunday kabala sedang nadu usnam ar hajarsan kani ka long ka sien ka baningkong bakum ka jeseng kentai balang presbyterian mauro bangin yo ban pelong ya ka singing festival ngin duai bau blay un kerku ya ka jing syakri ka jongi lingba ka singing festival hakaba setang khendiat por bat khendiat kenta ngin sayo pat ban khliap no ya ka ni ka sngi ka bakarpang jongi ki khon kenthai sha ki bam chukut ni pediang sobhaya Mrs. Radiancy renga iba long festival conductor bat ki kenhun ki ba fair ki belaya don lang bat ni nakabenta ka jing khawai jing ruai ni pediang sobharu ya baro ki parranget beid lingba kani kapor nadu pastor jongi wat la pastor jongi 4 poi ni pediang sobharu ya ki teman besan kat bangila bandon ki dekat ke komiti balang ki long kemi ki long pa ki khon samla bat ki hap ki baret ani ngayo ki hap ki baret ki bun pha menta ka janmien ni sokman haba ki hap ki baret ki yawan ban pen ngai yang ni ki long kemi Bleun kerkuye fi ki hap ki baren ngai ku blei women sunday ya phi iwei pe iwei haka kerteng ka batiang tam ka jong trai jong ni uci sukres hasya bangine ya chaprang nyen ya pendam lang haki jing duai atrai bo blei jong ni ubah beneng ni dap ta ka jing sungu me atrai jong ni ba me pelanyo yangi ya kani ka sngi ka bakrau ka bakentang ka jome banyi kum ki kun kan thai ngen yo ban rakhi ya ka women sunday nyai ngu ba meladan rengkat ki sngi ka tayo ba ro shtayo habangila ban pendam ya ki program ki jongi lingba kani ka tayo ba ro shtayo bat menta ka sngi ru ba ro shi sngi ni ngongu atra ya ka jing ya lam moment sim aku du jongi ni wan ban IT ya ka ni ka por pa ro ka we na ka benta ka singing festival ka bangin sayo pengentang ya ki syakri ki jongi iwei pe iwei ba ka we pa ka we ka kam ka ban kin pendam kan long ban pen krau ya ka buram ka jongi pengentang ru iki kun jong me kat ni ki don na ka yeng ka jong me ki thrang atrai bani ho ban roi ro ya me kan raji supi atu pe isin ai na beng ban kneria la ki jong ki di ban ker ku yengi iwei pe iwei baro kan long da ka jing lam umen sim ba ko ju jong me atrai be kershan bo hari la ki jong ki kun kan tai ki jong me na ka wei ka sngi cha ka wei ka sngi minang la atrai ban syakri me takadot nut ka men sim baro akan rat be tos ngau ye ki jing khat karpat jong ka syakri ka baret kini ngapan kerteng ji sunau panim jong na do menta syadu ki pun cukudru amen nyen ya betengnya ka jing syakri ka jongi da ka ba nyenya sno lang ka jing ruai ka ba lai spa prapupra bat hadin jong ka ni ka jing ruai ngan kerpat ya Mrs.
Napisa hun lang nong si ba in puli nakakjin ke chong play ba in buru hakijing duai ba hadin ke jing pulis dang ba duai nyin yo ban lum ya ke jing ai ngo ba ngan kerpat ya I Mr. Hamar babiang pungro I balong I wei na kidkhot ka komiti balang ba in sa sngau ba ban pen kentang ya ke jing ai ngo ba hadin kata ngin yo ya ke jing pen bana na iskretri ke jeseng kan thei ikong ti po shna mentang pen bana mentang ruai ya ro nong pen im khat badang im mentang pen bana mentang ruai ya ro nong pen im kat badang im ke jing ruai ke balai spa prapupra Ngasok men Jisu ulong jonga akaburon blay ngayo matpa jingpen im
Shua ban ni lang kemadu blay ke jing duai dan pensung kat tu kat ni tien ke jong blay ya bangila mansyam na ka gospel umarkas ke lenong ke baar ke dekat baar puar ke jing rai sam ke basis pak kat wei dekat iwei hadu lai bat naga sam ke basis pak kat lai ke dekat ke beningkong judan ru babu ya kawan bertemai hai kilawas ni berem larakom ta kata kawan bertemai kan pedang ni kilawas ni bat kata kawan kajau no ba kita kilawas ni kijot no henry ya kawan temai jubu hai kilawas ni temai tu yero utrai ganai ngu utrai da kadok nut barok ha kajingalang kiriu hok bat ha kajingaseng ki bakrau ki jingle ki jong utrai balawat iki da kita barok ki baiet iki kakam jong u kalong ke burom bat ke jing dan burom bat ke hok jong u kania junam tu yaro utrai ku phi ki shakri utrai tu yaro ya ke kerteng utrai uplay nukur khui ke bapule bat shashkor kitin jong u ni nek malu blay ke jing duai ku play ko pa jing ba beneng ya ngo emi ko try ik ba me panla apat sai sendingi komni try bandan kat ne he yeng bu khoi bu kentang ga jong me bangi yo ban shakri ban yaro ban mani ban pen krawi ke kerteng ke jong me ke bri ho ban yo ik buro ma beneng ber khanda hot pian ya ngo ko try ji sebe ba kom ga je seng kan thai ke la yo ban rakhi kata yo ko pakar pang ga jongi turai baro shite yo par hadu kan ka khalamar ka ban ta turai ka balong ka sngi ka pakar pang ka ba yo ban sa khaliap no ikan ka sngi ka pakar pang jongi kan thai ya ngu ko turai ba melalong ram ringkat bat ki melaya lami ki ban ta baro ko turai ki lala ban pendap bat ki baro ngi i ko pa ka tiblai ka jomi kam sham la kan ta no kene it's ne na lo khat bening ka jong me ka ba me lam ki me ai ki ke ba ki yo ban shakri khoni ka karteng ka jong me i duai ko trai ka ni kan ta ka ba man ta ba ka ju sang ti blai ka jong me kan long halo jong ki ko pa bi ba do men sim jong me hon ya lam ki ni ka jing shakri ka badang sa baro ba bangin sa khliap no i ka ni ka jinga ya ka ni ka jinga seng ka ba kerpang dah bangi mi na ningin mi kita ki beri ke bethamai bela tab iki jinglong bethamai po jingi plastik bethamai ko pai kawan ke bethamai plastik bethamai om shu aga berem pada bangi mi na ningin long shisha kita ki beri bethamai hagi jingmut ke jing berkhat ki kitien ki mengkeran ke jinglong jing em jungi bamla kasngi idwai ko try ki ni ki kitien bela pensngo ni ka por ai kan dalong dok long snama ki jing em ke jungi try bangin la ko pa ban pendon kami ki man la kasngi ke jing em ke jungi pengila balong shisha kita ki kristan ki beshisha ki bakup ikodor ke jinglong rio blai hapo jingi ke jinglong jing em ka ba mala kasngi pengila ban pen pash ki we ko pab i ikodor bhab rio jong me jisu idwai ko try men long ringkat ikan ke jing shakri ke badang sa baro kham tam kerpang bat ikong i ban sa sheme ke benta ka ba ar haban ya lami ke jing rai jing khawai jing rai idwai ko try men long ringkat ba ki benta badang sa baro ko pa ki no isham benta pen sle ikido mensim ujong me ai ba ni ka bengile kan nom long tang ke jing pendap rukom ndri kan dalong ka bengi kentiu ka buram ka jong me blai shidrong bangi ban yo ben di ban kentiu na mi ka kerteng ka jong me idwai ko try abo mesi mu khu jong me na ya la lo bread ki jing sarong perthai baro men yo ki kijat ko try ji subiendre men bu ka jing long ro blai jing long sawret ka jongi ko try ba men yo ban kentiu ka buram ka jong me shidrong long ring kat ki po badang sa baro try ngi it sang ti blai ka jong me shashkor ka jing wai ka bread ka jongi da ba me ma bat klet ki lai ki ringkang ba ban ngosi no me na mari ki ni baro ngo dam ngapan ha ka kerteng utrai blong pen em nong siu spa jongi menen menta ba bapam cukuru amen tunginya duai ku belai ubalong ukpan jungi baham neng iwan ya kaban ai ngo kandan bi nya me ning ba ni ka por ba kham tam e ya ka jing non ring kan ba ka jing ka shan ka jong me ya ki long ka me ling ba ka ni ka tayo hi baro shi tayo ha ka ba kin yo ban le ka men ha ka kerteng ka jong me man kan mau burom ya kini kata yo hi baro shita yo ka women's week bat ka women's sunday bat hadu kani ka khalimat ka bamanta ya ka bangin sayo ban khaliam no ya kani ka tayo ka bakar pang ka jongki bat ling ba jong ni ka por ngi duai kan rat be ya ka jeng kersan ka jong be ya ka ba men non lem dan kan ya ki banta ki bangin sayo ban pandam kan dong ki bala ker khu dame bat kin long ru ki bala pdiang hon hakmat ka burom ka jong be long dengkat ya festival konduktor ya ke benta ke bain sayalam ha ke benta ke baar ngiwan na kini ke poru kan ran be ling ba jong ke jing sakri ke jongi ringkat ba kini ke jing ai ki balong si benta na ke jing kerkhu ki balang mela kerkhu yengi ling ba ki kam ke jing trei ke jongi ba ya ke bangi la pen benta
bat ngila pen mang khnang na ka benta ban ai tang sha ka kam ka jong be ker khu ye kini ki jing ai kin nong ki ba ko dor hakmat ka buram ka jong be ba kum ka jing sang kan thai kin nang la ki ban pen talun ye ki kam ki bubun ki jong ka ha ki benta ki ba pher ha ki ba ki benta ki ba ka kam ka jong me ka sha kham tham kan dat be ba kum ka jing sang kan thai kan nang la ban pen khrau ye ka kerteng ka buram ka jong be ha ki por ba ro isne ro kan dat be je ka ban dalon dam dan ka ru ya ka school mission jong ka jing sang kan thai ai ba kan nang ya na koi ka por sa koi pan na ka bor sa ka bor kan kam ki jong ka ki nang talun ba kham tam e kan na ban nang ya da ka jing ka san ka jong be ker khu ya la ka jong ka jing sang kan thai ker khu ya ka balang long da ka ya ka por ka barang sa ngi bu ti ngi ai ti ka por baro ka jing penyai ka pastan ka jong me sngo kan da ka jing ka pa na ka ting jisu ngi pa ni ne menta ba sri ki bom ju ko to amen. Menta ni lapoi syakawai pan ka benta jong ka jing syakri kaba ngan sa IT no hai ya ka benta kaba ar sya I festival conductor Mrs. Radian Siranga na ka benta ka jing kawai jing ruai ti haswa bangan IT hai ngadon kendiat ki kentien ban pen pau kum ni hakabaning kong ye ainu yau blei ba ulayalam bat don ringkat bat ngi ke jeseng kan thai na do basdang ka women's week ha kabani lala ban pendam ya ki program ki prepare ha kani ka tayo ba ro si tayo ban ha kani ka sngi ba ro si sngi ke jeseng kan thai ka ai ku blei ya ka balang ka bala ai ya kani ka lan Banyin yo wan raki ya ka Women's Week but Women's Sunday ar hajar arpun rio. Nyai kubleya I pastor jongi Reverend Lindan Sim I balakit kya met bat min sim ban penbit penbiang ya ki jingdon kam jongi ke jeseng kan thai. Ngidap da ke jing sngongo ya I pastor ban ya ka komiti balang hi baro kawe. Wa pilak rasyan yang I kejeseng kan thai ha pedeng bun ki jing e kham tam ha ka bayadei bat ke jing tei ya ka ying school mission ha ek thang share ublei unnang kerku ya phi kinong sharai baro nyai kublei ai teman besan PS Karnior I balong I advisor jong ka jeseng kan thai teman besan Fijudan ha senda jongi ke jeseng kan thai ha ki por baro ki kam ki babun ki bangiem la banjer ki lalong shisha ka jingger ku na ka benta ka jeseng kan thai bat na ka benta ka mission ha et thang share ublei un ker ku ye pi teman besan nyai kublei ru yai teman besan IW Karsano ibala thau ye ka jing ruai ka bangi la ya ruai menne ha ka jeseng ka ba shibiji shiteng wat lai in la bandon hang ni na mar impat da klain bha teman besan ngamut dur bahap deng ki jing tia pang piling a pi pisa ka mensim bat pidon ka jing sngokia ba pi ha ban pendam ya ka kam ka ba ublei la shania api ban pendam ublei un kurku yam pi teman basan ba pin yo no ya kamen ka ba kwat ka ba kia nyai kublei ai teman basan WM Ramsdam ibala kit kia ban hikai hado atli ki jing ruai ha kani ka wi ka kwaya bat ya ka team song teman besan ke jeseng kan thai ke juap ya pi lanu ba pin ong kata-kata ka sngi mo kata-kata ka tarik mo ngin ya sedang no ke jingi kai jing ruai teman besan kasap ka bau bleu ya pi ka penyo benta yang ngiru bangin la ban ruai ya ro yaw long nong penem u bleu nang kerku ya pi teman besan met bat min sim nyai kublei ru ya teman besan is imli ibalapli ya ka team bat ya ka wi ublei un kerku ya pi
Bapinang la ban yai syakri yakakam ukanrat nakawai kapor syakawai pan. Nyai kublai ya i Dr. Barusha Nongsi ibalaya lam ya kejiseng duai nakabenta ukau kam. Bat ya kidukot kejiseng gentei kibala yo kalan ban lek bisit ya ki paralong kemi lingba kakau kam komiti. Nyai kublai ru ya ikong sani jai jai marwanyang ibala sam ya ka kubor ha ka jeseng yalap lingba kayalap komiti. Nyai kublai ya i Dr. Bapinda S. Tangkil ibala long i resource person ha ka awareness program halor ka topik ka jing sinjor ka jing im auria ka kata ya ka kwat ka kia lingba ka hospital committee. Sa hisian ni ay kublay ay teman basan EW kasano. Ibala sam yaki Bible bad yaki kot jengruay sa ki parabangin. Bad hakaju kapor ni ay kublay ya baro ki baladon benta ha kad singing competition lingba ka Bible Society Committee. Ni ay kublay ya i Pastor NM Yang Rai ibala ay ka jingkren halor ka topik ka jingruay step kajing di drugs bat kajing pang HIV hakajela lingba ka temperance committee. Nyai kublay kinong yeshim benta baro nadu kibaay kajing roy pen hemelsim ban yaki kwaya kajiseng kena jiseng samla bat jiseng kentay. Nyai kublay kibaladon benta ha kaban pin puli bat pin sngaw nakakdin kajong play bat ban buru haki jing duai. Nyai kublai ki ashas bat yaki baladon benta ban pen kentang yaki jing aimu. Nyai kublai yaki nong yalam jing ruai bat yaki organis ru. Nyai kublai yaki nong yashim benta hakane kasngi. I Dr. Napi Betlin War ibala ay yaki jing kren hakapor shipau shiteng. Bat I Dr. Miss Valencia Marbo ibala ay ka kubor ha kapor shibuji shiteng. Nyai kublay ya ikong tipo shna iskatri ka jaseng kentay ibala tray shitam aduk kata ban penbit penbiang ya kijing don kambaro bat ibala ay ru ya kijing penpena. Ay kublay ya iteman basan A1 sweat ibala ay ka jing penpena nakaliang chong kabwalang. Nyai kublay ya Mr. H1 yang ibala penbiang ya ka sound bat ki kon samla ki bapait ya ka recording nakabenta ka YouTube channel jong kabalang. Nyai kublay ya kabalang hi baro kawai i pastor ki teman basan ki khot ka committee balang ki kon samla bat ki hep ki barit ki balaya shimkhya ban ya sno lang bat ni ke jeseng kentay ban pelong ya ka Women's Week bat Women's Sunday arajar atun rio kaba job watla kadang don sa kabenta kaba ar ka singing festival kabangin sa pendem. Ni ngai scam ba ka singing festival kabangin sa yo kan long kajing shirham ha kaba ngin sa yo ban rwaya ro ya launong penim da kajing kemen ba da kajing songu ya uji sukres tingan ompen slam show ngan IT no ya kapor kabasa ha i festival conductor i kong radiant siranga pitem ba ni kilong kumilele ni lakwa dik pan sedang no kani ka singing festival namar bang yempat jiyo menuru ti habang yempat jiyo menuru pisngo tu ti kong kajing alam jong pi kan long kajing alam kajong ublay un kerku ya pi bat ya ka kunhun jong pi baro ti kong nga IT no hapi menta ya kapor kabasa ublay un kerku
ye phi to ha ka basdang sa shisin ngi ai kuble pi we ka Women's Sunday ka bakmen ha ka kerteng ka bathiang ba ka bakordor tam ka jong Jesus Christ kom boong i chairperson jo ka jia seng kan thai ka jongi ngil updik dik in ka sngi namara nadu basdang ka Women's Sunday ngim pa judon ya kom ka ni ka program ti ha ka jing ya shong perkhat ka jongi ya ka program ka bangin le ha ni ka jia seng ka bakhat do jo ka ni ka Women's Sunday ngila ai jing mot bakan donno da ka ni ka singing festival la ni ka jing hikai jing ruai ti ha ka ni ka jing seng ka bakhat do jo ka ni ka jing rakhi ya ka Women's Sunday ka jongi ka jing seng kan thai balang Presbyterian mauro sashi sin ka khot sngo bhalang ngi sha ka ni ka singing festival la ni ka jing hikai ka jing khawai jing ruai but ka men sim ka jongi ka dap habngi ikat ni ngi adon ha ka ni ka janmet ka ba pen pau ya ka do not ka ba thrang ban yaro bat ban mani ya ka kerteng ka jong ublei ujongi bat ka jing khmi lanti ka jongi ka long baling ba ka ni ka jing khawai jing ruai kanong kut tang ka jing shong shit ka jing ruai ka jing thakti henry kham tam kanong ka jing syam ka ba shimet ka jongi kumno bangen don kata ka jing dei ka ba jan ba ukan rat ujongi lingba ki jing ruai tikum ka kenhon nong ruai bat kini ki nong tem ki perlok samla ki jongi ngilapan krep ha ya kini ka program bat ka jing duai ka jongi kalong ba iwei nangi ngin mat ya kata ka jing hun ha ka do not bat ha ka men sim ka jongi lingba ki jing ruai ya ro jongi bat kom boong ikong chairperson ba habang kan liap no ya kani ka janmi sha ka bom jokut kamen sim bat ka do not ka jongi kan dap tang da ka jing aingo yo blei bat ka jing sngongo ya ka ka bola le ha ka jing im ka jongi ngakwa ban pen kan mau hangi ya ka sam ka bashispa ka khot saw bat san ka boong kum ni turung sha ka khardop jong u bat ka jing aingo bat sha ka phalau jong u da ka jing ya ro to aingo yo u batu kerku ya ka kerteng jong u na ba utrai ulong ubabha ka jing isnei jong u ka ne bom jokot bat ka jing shisha jong u pateng la pateng ben rio te shwa bi ne chaprang ina pen kentang ni ka por sa shisien bagi jing ruai ki jing pot ki jing tem ki jongi kan long bait ban kan tiu ya ka nam ka buram ka jong jisu nge doi ublei ubokpa jingi bahabneng ka do not ka jingi ka shlai da ka jing iet me ko kanran namari ki me melale ka jing im ka jingi bar kham tam kan ko trai ki jingi sang kan thai ka jingi ha kan ka balang banaru basdang jo kan ka Women's Week hakini kisngi ki bala late no bat hadu kan ka khlep mat ngiyo i ka khti ka basbun ka jongme i dwai ba men don kat bat ngi ha kan ka por baling ba kan ka singing festival ba ka jing khawai jing ruai ka jongi kan long shisha ka ba padiang hun ha khmat ka khet ka jing isnei ka jongme ngi dwai men shimingi i wei ko kan rat pen kan tang i karim yang shentur ki jongi ye gi do not ki jongi ye gi jing ruai ki jongi ye gi jing pot ki jing tem ki jongi ba ka ka bangi le kan long nak mata ka buram ka jongme ngi IT ye ka por baro akik sangti blai ki jongme le mar ka kerteng ka jong jisu ngi dwai amen ngakwa panong ye pi ba ka singing festival hakan ka janmiet kan khamlong phalla na ki wai ki singing festival ki bangi juyo bat kata ka long ba baro ngi ne shimben talang hakan ka singing festival ho ngi don hapreng jongi ye ki katu ka ni ki ken hun nong ruai ki ban pen shinga ngi hakan ka jinge seng hari tu tip ba hakan ka janmiet baro nangi ngi long ki nong ruai bat ki nong ye shimben talang hakan ka jing ruai bat sako wairo bagi jing ruai ki bangin ruai hagan ka por kan long haki style bagi genre ki ba per lani ki style lani ki rukom put ki rukom tem ki ba per bun sen ha bangi ruai na ko jing ruai lani ki chorus ngi ruai bi kum to hende nga kwa ban apen shai bi kendiat ba bangi crunch pang ka jing ruai kalong ka subject ka ba yar ba ha bangi crunch pang ki hymns ki jing ruai chorus ban ngi don kam ban ngau thu ya ka style bat ka rukom ruai gini ki jing ruai te hagani ka janmiet ngi kwa ban aya phi ya kita ki rukom jing ruai kum ka traditional gospel music na ta nang ta ka southern gospel music ka African le ka black gospel music
nang ta ke contemporary gospel music, ke bluegrass music, bat kum ta ter bat ngi khot ye pilang baro bengina sngon light lot ngi thap ki kiti ki jangi ngi wai klam da don kanu kanu jing shate ke jing shakum bat ngin ai ke jing ro yau blai bat na lor gini ki jing wai ke bengin yar wai ngi don ro hapadeng jangi ye ki paralok ki bengila khot sngo ba na ki wai pat ki balang ita ilong ikong lamti ding do ngaspen itu bah sibet nataki karngi sisters ki Karluki sisters ikong Darilin Nengnong ikong Banri Walang bat kini ki parolok samla ki jongi naga balang ke jongi to ngasai ka tu kala biang ke jingi keren ke jongi ta hakane ka por ngakwa bingin rwai shen kong itu ka jing rwai ka bingiju rwai na ka ko jing rwai ka balai spa khat khandai ka bong me ka benta jonga junam te shwan ni rwai na ka jing rwai haka pareng kong thou my everlasting portion Mom bon ngi ngerwai mena basdang ro ngerwai na gajing rwai renga kwa ban introduce ban ya tho pi kendiat mano ba tho ya kan gajing rwai la tho ya na gajing rwai daga brio ba matla ka ba kateng ka Fanny Crosby but ya kan ga brio la tip ya ka kum ka queen of gospel hymns le kum ka sim jong kata ka jing rwai ka nong tho ya ki jing rwai gospel pitem ne am ka tho palat pra hajar teli ki hymns ki bengi rwai ha ki jing rwai ki jongi Bat kani ka brio ka don kata ka jing shemen sim ka ba jan ba ba kan ra ba padeng ka jing matla ka jong karo ka tho shibon ki jing rwai bat kani ka jing rwai me ka benta jong ajunam ka long ka jing penbena ka jong ka ya ka jing long sinran ha ka jong kristan ban ya ringkat bat senda ba long pen im ha padeng ki jing bat ki jing shitom ka bengila ba ne kendo banamwat ya ka jing suk bat ya ka jing sngoba jong ka parthai te ya ka jing rwai ngin rwai ha ka rukom ka blong traditional gospel kanong jai tanga kapat ngin yang lang ngin rwai ya ka him Oh
chong i don sak away ka jing ruai ka bangin ruai bat kata talong ka jing ruai I'll fly away ya ka jing ruai ro bon nging yan nang manay na ka jing ruai I'll fly away bat ya ka jing ruai la tip ya ka kom kata ka jing ruai ka ba la record bon sin dikiken hon ke prepare balarwai na jing ruai ro ha ka style jong ka traditional gospel but ka bluegrass gospel kamot kaya kle lang kaya mirlang ka jing stat but ka beat jong ka jing ruai tika pedeng jong ka jing ruai kalong kata ka jing ang not jong unong tho in ka jing ruai u ang not bu unyo ban hair sya kata ka ri ka bu blay ulapan kre na ka benta jong o tenga khot lang yangi ha ka ne ka poro bangin ruai ya ka ne ka jing ruai I'll fly away but nang tang isa beteng ya ka tu ka jing ruai chorus ro kumen sim jonga bakan hair sya kata ka jaka ka bu blay ulapan kre ti sende shwa bangin ruai ne ka jing ruai ngakwa man ong ne ba la de pipai ya ka program ngi don kumba kandai tali gi group ke kan hon ke ban ruai tingi ya bon ba ke nong ruai tingin le kum ne in khot shwai ya ka solo ka female duet but ka male quartet lai tali ki kan hon ken pan kre bigen ai ke jing ruai ke jong ki ngi ngen ruai ya kan ke jing ruai sa shi sin ta kan ke jing ruai ka kam step ka beat ka kam step nga karpat ngi ne yeng biang sa shi sin ngi ne ruai ne jing ruai I'll fly away so ngi ne yeng ro
Ti hakan ka por an khot ning kong yi kong lam ti kum kat bi kong lam ti na wa chi se jrong an pi thu I khen diat to ide ni ju khot I kong lam ti hin rai ide Dr. Mrs. Lam Ti Sha babha ding do ide na ka balang Presbyterian Jayao ti le se bon ngi pat I thu bai kong lam ti ilong I worship leader ilong I nongrwai batbet bha nang ta ilong I choir conductor I alam ya ka choir jong ka balang Jayao bon sin bat pini iro ka YouTube ya ki jingrwai ka bi kong lam ti jirwai ti hakan ka por I kong lam ti in ai ya ka solo nang ta nga sekerpat ya ki karngi sisters rugin pan kre ya ka jingrwai ka jong ki kum ka jing pini tho ya ki karngi sisters ki ki arngot shipara I Jennifer karngi bat I Wanda Shisha karngi bala tip ya ki kum ki karngi sisters ka balang ka bagi don kalong ka balang yo Pontia Nongkrem district ti yakini ki arngot shipara rong ju I bonsin yaki jingrwai ki babon bagi rwai ha ka YouTube tela da pi kwa ban follow yaki ban bot yaki pila ban sepet yaki hang to bat ka balai ka kenhon ka ban rwai kalong ka mail quartet hapo ka jingalam ka jong I Mr. Pins Kemlang renja tengah kerpat kini iwei dan iwei kini ai ki jingrwai kerpang ka jong ki Kejan miet ka bakmen ya pi iwei pi wei nget pi dap da ka jing kemen na pi don ka yeng ka jong utrai kasam ka ba saupun rio ka khot ka bishi phau ka ong tu ngap jar bat tu tip bangalong ublei ulong ka jakari ka jong pi bat jonga ka kerteng ka jong jing rai ka bangan ai preng jong pi ka ni ka jan miet ka long yeng skem bat tu tip Kijing tenjo bat omat ruki jau haba pet saudong tang jing do jing kermen sha prang jam klem jing ting ngan yeng skem bat milong ublei hajan e jonga jing ekiban yeng skem batte mi dei ublei mi long jing shai bat jing ja hat jong na min sim sok jai mi dei Siam ka skod yao ka sur jong mi pin jai jai ya yong ha ba shong marway min mit mat ki tut pin ken mau yang na yeng skem batte mi dei ublei ha jan e jonga la jing ekiban ngam yeng skem batte mi dei ublei mi long jing shai bat jing ja hat jong ma min sim suk jai tu tip mi pukri bom jur ngat mi long bon ho jeliu don lum kinjang Charlotte lama mi pukri
จะหาจงมาเงินเสียงสุขใจนี้ได้อุ่นเลยBuram ke jong play. Amen. Hakabaning kong nya aingo yu play ba ula don lem darakat bat ngi la ban poi hakani ka balang ke jong pi. But ngashim ni ka lat ban ai ku play Women's Sunday ya pi baro. De ni ka por momenta ka don ka wi ka jing rai bagin ai happy. Kani ka jing rai ka kren om tang yang ki khun samla Henry ka keren ru ya ki kun kena ki be don lang hakani ka por bamenta bangin ri khop bangin ri kendong ya ka jing sneng ka jong ime ipa ban lat na ka jing pin shoi ba ka jing sneu ai ba ka ta ka jing sneng ka jong ime kin wo ya ka donut ka jong ni habashwa bangin le ikanu kanu ka basneu ka kerteng jong jurai ka long me Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hakabaning kong ing isoban penpau ka jing sngongu iblay ka bola don ringkat bat ngi ban nakaliang jongi ngi ai kublay Women's Sunday ka basok ka bakamen pi baro baga jing rai ka bangin rai hakani ka por ka long haktin pareng ka bakerteng ka jongka ka long All My Hope kani ka jing rai ka keren yang iwe pi way baga pen ken mau bangi lalong kita ki beri bla syate syakum hanga pop bagi jing long ki barim ka jongi Henry niu nong rai wang lapelan balapen em yang Ti namar kata kumbaga team jong ka Women's Week ba Women's Sunday lingbau news nem luka khot yangi we pi we bingin long no kita ki luas ni batamai tu ai bangin kut jingmut bah bangin mi bah bagani ka Women's Sunday ba Women's Week kan kut no bingin long no kita ki luas ni batamai bingin yok pediang ya ka jinglong jingem ka batamai Fire from above. I've been down to the river in the shade, return. All my hope is in Jesus. Thank God my yesterday's gone. All my sins are forgiven. I've been washed by the blood. I'm no stranger to the prison. I've worn shackles and chains, but I've been freed and forgiven. I'm not going back, I'll never be the same. That's why I sing, all my hope is in Jesus. I thank God my yesterday's gone. Yes, it is. All my sins are forgiven. I've been washed by the blood. There's a kind of thing that breaks a man, breaks him down to his knees. But God, I've been broken more than a time or
to. But you picked me up and showed me what it means to be a man. Come on and sing. All my hope is in Jesus. I thank God my yesterday's gone. Yes, it is. All my sins are forgiven. I've been washed by the blood. Come on and sing. All my hope is in Jesus. I thank God my yesterday's gone. Thank you, Lord. All my sins are forgiven. I've been washed by the blood. I've been washed by the blood. Boleh nam ta burom su. Amin. Atrai baro ngila esok tenat bahai tu kijing ruai. Ki begini ki lai teli ki group ki kenhon ki la ruai. Ne tengah aku beli ikong lamti tu kijing ruai nga ki pir kumju ki bawan ban sandran lang ikong lamti nantai ki karni sisters kijing ruai ka bomelung ba. Ka keren spang kijing sneng ime ka kta yang ana manga ngam don shu ime. Nga kerpa dingi baro ki bang don ime ini ko ngo kijing sneng ki chung i. But kumju ro ini ki paralok samla ki jongi ka male quartet ka blara si shai ki dok not ki men siem ki jongi sa si sing in ai ka kti ki jongi na mataw ki ni laingot ki kan hon. Ka menta pala des ka pali jongi ban ruai. Ti hakan ni ka puar pan nga kwap ngini ruai bi jing ruai. Kini ka jing ruai ka bong there's a sweet spirit in this place. Kini ka jing ruai kalong kabala popularize lani kabala penpau nam Dika group jo Bill Gates ha but ko homecoming ka jangki. Kani ka jingruai ka Southern Gospel Music. Balat ho ia ka jingruai da ka wei ka brio ka bakerteng ka Doris Akers. Kadeka ni ka noyalam jingruai ha kini ka kenhon choir. But kalong ka brio belai baswa bukan penlong ya ki jingruai practice choir ka ju penlong ka jing duai. But ha ka ka wei ka janmet kat bakinang duai ka ong baka yo sngo ka mat ya kata ka jingdon rengkat ka jong umen sim bakoi. But nado kata ka por laju pendon kami nagi jingruai kum ka jingkhot ya umen sim bakoi ha ka por bagi penlong ka jing seng ka jongi. But kum juru ha ka por ngakwa ngini arwai lang ha ka jo kal ka jing duai. In khot karpa di umen sim bakoi bon pendap ye naga jaka ka bangi ngi seng lang kum ne. Bagi jingruai ka jongi ka jing duai ka jongi kalong ka lapen ko bor ka jong umen sim bakoi ngina rai da ka basyong ni ka jingruai hena kal jong ka jing duai.
ka long ro ka jing ang lot ka jangi o men sim ba ko yung dam on shlai ka do lot ka jangi in yar wai biang sa shi sin ka jawai there's a sweet spirit in this place nang ta ka khasiru ya ka lapan kala shi tin khasi di taman basan ir belo kharsano in yar wai biang sa shi sin ka jing wai there's a sweet spirit in this place, and I know that it's the Spirit of the Lord. There are sweet expressions on each face, and I know that it's the presence of the Lord. Sweet Holy Spirit, sweet heavenly dove, stay right here with us, filling us with your love. And for these blessings, we lift our hearts in praise. Without a doubt, we'll know that we have been revived when we shall leave this place. Don't see sa ko gajing ruai in bangin ruai in shim talang shwa bangan khotpat seki artli ki ken hon ban ai gajarai karpang gajang ki te kumbaga ong mane ka basdang ilapan khre ki jing ruai ke ba pher ki rokom ruai ki rokom tem te hagne ka por ngin ruai no ya ka black
spiritual song ma ka jing rai jong ki do yong tikini ka jing rai kalong ka jing rai ka bala rim ha ka jing shisha ka kerteng ka jong ka kalong kumbaya Lord ha ka ketim ka jing kumbaya ka mod come by here lane wan hang ni ya kan ka jing rai la thau na ka jing sham ka jing ki do yong ha ka to ka por na mar kilong ki mrau ha ka to ka por ha pedeng ka jing kordet ha pedeng ka jing sha pen shitom ka jong ki ruai ke jing ruai bat ki khot karpat bau belai undon rengkat bat ki hakum kata ke jing long bat kini ki khot ka bong someone singing Lord, someone's crying Lord, someone's praying Lord, don bar wai don bar dwai don bar yam ba hakanu kana ko jing long ka bangila ban long don na pedang jengi ki bala ban ruai na mar ngi syam ke jing hun ke jing kemen don na pedang jengi ke bad yam na mar ka jing syam ke jing sngusi ke bangi ma da ke jing im ke jengi don na pedang jengi ki badwai ki badon ke jing kermen na mar utrai undor rangkat bad ki bad nga khot yang ilang baro bengine shim bentala ne ke jing ruai ngine ruai bad kum bajulong ke jurkom ruai ki do yang ngine yang lang baro ngine pen ki ki met ke jengi ngine thap ti pi ji ke jing ruai abaki ruai ki do yang ki ruai hun men sim tengnya khot ingi ro hakane ke janmet ngine roi hun men sim ngine yang ngine thap ki ti ngine ra ki ti ke jangi pengi pen ki iki met ke jangi but andala dap ruai na ke jing dan khot pat siki artli ki ken hon ki ban ai ke jangai kerpang ke jangki kata kalong ki kharlu ki sisters but nang ta ka female voice sapo ke jingelam jangi Miss Beth Ezel Karsano ngine yang lang baro ngine ruai na ke jangai kumbaya my Lord kumbaya. Kumbaya,
le shong baro tikum ka jingpani tho ki de ki arngot ki shipara I Mrs. Ibadahon Karluki bari Mrs. Markanti Bahon Karluki Tihan ka jamit kin roi rengkat be I wei ni I khuo ni jongki bat kini ki don ka kerteng balang hamaulai te nakabenta jongi ke khamsan yang ke kerteng ki Karluki sisters kalau ke kerteng ke barak ni atip lot de het ki por ki khandai spa propau tam ai ha ba ki long kita ki nong roi ki ba tebet ba ban roi bat ki julai ban sakhi ke kerteng ke jong Jisu nakawai ka balang syakawai ka balang bat hagane ka por ken ai ya ka tryo bat nang ta ka sabut pat kani ka female voice hapo ka jing alam ka jong Miss Beth Ezel Karsano tekum ka jing penithuru kani female voice ka kanhon ne ka balang ka jong hang ni hamauro but Miss Beth Ezel ilong inong ruai ha ka standing choir jong ka KJP Synod Sepngi but ki ba pedang jong ki bayar wairu don ki long kemi but don ki kentai tekum ta atli ni ki jing ruai ha ka ba meneng kong ngapen pau ka jing sngongu yo blay bau penla yang ikat ni bengin rong kena ke yeng ke bekentang ke jeng u hoi dah pedeng ke jing pun kam ha pedeng kini kisngi ke mentang ibun kam palat ti kam tam kena ke sngi ke long ke sngi ke pekerpang ke sngi jong ki kentai le long ki bun kam shisha ngamla ben len ki ha pet lo de ke mangamat ya la de ke shet ke tiu wat baro ta ter ten rei Ilaya perlat por kani kasngi ngai ngo eu blay bau pelak yang irukum ni begini wan ban shimentalang kum hani kasngi hakane ke Women's Sunday ngai ku blay pi baro ka Women's Sunday ke bakkemen batkan longru ka jingker ku ye iwe pi iwe ngas ngau kemen shibon ro e jeseng kan thai ke bala ai ngi kani kalat bagin yo ban shimentalang hakane ko por ure um ya den rengkan bat ki kam ki bapi pin pentelun nak benta utrai te hakane ko por nyen ai phi ke jingrai ke balong ke bangin khot yo men sim ba khut ngila de brai menta shpang te menta kamlong ke bangin shuan jing seng in shu puliak tenu blai in shu pendap ya kerukom te ngidan kam yu men sim bukhot kum no ngin lek shaka hima ka jong blai klem ka jing khar sian ngidan kam ba men sim bukhot un don hapo jongi an khapat yangi ngin dap do men sim bangila ban le shibon ke nakabanta utrai te menta kani ka jing rai bengin rai kan long kum hagadur jong ka jing duai bangin kerpat yo men sim bukhot ba on dap ya kani ka kamera on wan hagi do no jungi on rong hapo jungi nado menta kasngi bangin long ka jing shai bat kamlu syaka pertai ka bam patip yo utrai yin long ka nuksa tangin khat yo men sim bukhot bon wan hapo jungi
kajan me kabasuk kabakmen ya pi baro ngai ko beli Women Sunday ya pi we bra kana kapor ti kumba ka program ka ong ga female voice ngi ki long kme bat mangi ki khon samla te ngi hi ingi dan ki ju ki barwai ka chorus bat ki la shu khot lang ngi ki hemmen i me jangaru tinggal practice kat bangyala hi namar ba hapan penbet ya kasur ko jangki mon makila khamya no hi te kila ya ong yanga bakin ada ba khamsuk bakin ya rwai tinggal em nginya persyang bet nama kadika Women Sunday kadika singing festival tingnya rwai bet ya ke ek ba ublei ulay alam mingi bat kani ka keteng jang jing rwai ka long limda utrai uyalam Maya kani ka jing rwai la tho bala penbet penbiang da i papa jangai belong itu men besan de beli am ramsdam Ki kro yang asyatabannya Ki romba ityang kumlasyang Laksar banala Ki linti bagelot banyak Mangki perda Banyalam yang asyadok Kimlapanan Tersyuah Kinong yat berkei Kasing yêu utrai ringkat kidak balak khasna Kau yang ada cingin Yat ganti utrai Lenggap utrai melang yangan Shano lawai cingen jongla Boy syakabaku Ngaduai kecing yalam mesinmu Kidak hagadipna Galanti kacing em syakatong Lanti bakim bajlan ki long Ding pen kiang ru ki pen wet men sien jam jong na Gaman siem akat rang jing long riu kat lon Traya rap yang ai bor batu kershan Bangan jong Habaki eryong bat ki jing at pelok ki sedang syong Jit lenti jong mi atrai Kijung pentami yang alin terki ai budin Kani trai ngaduai Aduya rap nyangar Lemdak ko trai melang yangar Shalom Syakabaku Ngaduai kecing yalam mensimaku Hidup hagadipna Nangibet syapusya jengkada Bankot hadup banpoy kathong Jisu ukloy banyara yakitip jongi Wat hapeng kijing usen raya pi Ladangi ladam aiti shisha haku Yang saja Nendak kutrai menang Syakabaku Ngaduai
trong nhẹ ngăn tròn nâng đỡ một trái để làm nhà ngã cha nó là way chính em trong ngã em quay sát cả bà cô ngàn quay cái chính nhà lắm xin bà cô khi đáp hạ cả điểm na ngàn budi Shibon kita gi out lagi ken hon ki pala ai ka jing rwai ka jing ki kerpang ki khablo ki sisters ka ble shibon ka jing rwai bat kum jo ro ya ka female voice ka por ka nang ya ni nang don shu sa ka to kan ni tili special numbers tanai ha ka ni ka por pat nga khot biang yangi baro am ngi rwai to ka jing rwai ka pingi tip lang ka bakerteng goodness of God kani ka jing rwai ka long ka jing rwai ka balapin sapriang ban pen paunam da kan ka battle music ba ka nong rwai hang tu ka long ka Jen Johnson la pen mi na ka jing rwai ka snam arajar khat khandai bat kan ka jing rwai ka kren ba padeng ki jing padeng ki jing pang ki jing shitam ublei ulong ba id ublei ulong ubayai ne bat ka tu ka chorus jangan ka jing rwai ka boong ba his goodness is running after me ka jing bha ka jong ublei ka yai be yanga bat la pen shong nong rem ya kani na kan ka sam ka jong David ka ba ar phulai ka dkhot ka ben riu haba la tho ko ne shisha ka jing bha bat ka jing isnei ke ne bot yanga ha ka sngi ka jing im jonga bat haba translate ya kani ban bot kamot ha ka ten phar ki ong ches bat haba wat ya ka ten rai jong ka ten Hebrew kamot pursue ka be ka jing bha ka jong ublay ka jing yai ne ka jong ublay ka yai be yang ina din bat kata ka long ka jing plasha men sim jungi iway pi iway ba padeng ka jing mat ka jing syam ka jongi ublay ulong ubayai ne tungin yang ini rwai lang ina ka jing rwai goodness of God bat hadian kata nga sa khod ya ka group ka jong I balmi ban ai ya kani ka traditional ensemble ka jong ki bat kat bangidang rwai dan dalajan kut ini jing rwai ke swan sjrong barang penbait ini jing tem ke jongki so bahang ini lang yang lang baro ini rwai ini jing rwai goodness of God love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God.
traditional ensemble naga group jeng ba balmi. Tagalong gaya yung bapla habang ila Diyos ngo desi kidon ubang pa Diyos ngo bawat kini kisur jeng tam kilaban be no yikiksud na upriyo ya kanila tho hakabading kong kitab Samuel kal nomor kanri khat kabar pulai hakabo usim David habo dangtem kiminsim baman kimi no na usol habo sange bantem kiwan rung biang habo tem biang bat kimi biang kani kalong ka bor jam kisur jing tem hoi do meneng lia soi ki jing ruai ki babang ki batiang menta pat ni soi kisur bang thang lembak kisur jing tem ti ki jing ruai lembak ki instrumental bing ani pok ki traditional lembat kini ki ngila ban ong do ha ki jing tem sing ju banang kam ya ka mandolin bat ya ka violin dan ki ong ka bela tela kun thop lam ha ki jing tem jing ki khasi ya kini ki arli jing tem tikisur jing tem ngin ahni ko por ke long du na ki ko jurai ba ka bin tam phila ban yo so gi ta kisur jing ba
Kemudian Shibon yang kata kenhon hapok kejing penihai kejing Pak Balmi nam ta kejing put kejing tem tenrai berkalong sisa kejing aimen sian nam ta jong ilang barok bangi day ban penek pensa ya kasur tenrai kejing itu ublay unang kerkui pi unang penon kami pi lem bagi sap kejing pi gila poi arta sekabakut jong kene ke singing festival kejing ingi dan sa lightly ki special number artly kawai ka mix trio nata ka group song but ka choir de henry schwab ngin yo asngau ya ka mix trio na Mrs. Darilyn Nengnong, Mrs. Bandri Walang, but itemen basan W.M. Ramsdam, but ke group song hapo kajing peniyay kajing Miss Yarmon Nongbet, nga hotline ngi baro, nginyarway sakaway kajing rway, kabang jing hun shaboneng, nginyarway kani kabang ilapan siyem ha ka KHB South Park kanday po kanday. Te ya kani kajing rway ro ngin rway ha ka sur jong kani ka bluegrass gospel. Kay kani lesipin kali kay kita ka bluegrass. Kani ka don ka nongrim na siya Amerika ha ki snam kat kanday spa South Pole. Bat ka bluegrass ka kajing ya blend kajing ya lang ya ka blues ka jazz bat ka folk music te kumtar ngin pen sngo shirhem ngin pen sultanat ina ka jingrwai jona ka him daga me shimben talang ka jingrwai ka basaw spa khandai po khandai hadien kata nga sa khod ka mix trio bat nata ka group song kendiat kum ka jing penito ya ki nong rwai jona mix trio Mrs. Darilyn Nengnong Mrs. Bandri Walang bat itemen basan W.M. Ramsdam hakitu gipor kini ki snap kat khandai spa khandai po kana ka kenhon kala pau nam ha bat kila penmiro ya ka thup jingrwai ka bakarteng jisu ngi penbena bat ka jing temu jang ka penjik penmi ini ka jingrwai ka long ban kershan ya ka Nepal mission hakitu ki por kidang ya khlan kidang samla ha menta kila don ki long gieng ki long sem kila nang ya ki snem hengi aingo yu blai pat papina ya koit pina kia ban ngi ka jing duai ka jangiro pina beteng ya ka jing sakhi ka jok piling ba ka jingrwai ta sohang ne yeng lang ngini rwai ngini ka jingwai jingun shaboneng ata artli ki special number mix trio but ka group song Don't go
Yeshong, ke mix trio, bat ke group song. Baro lagi ai kublai Women Sunday ngaso bom de shuban ai taba hab ai madran sa lai kan tatam kendian ban kut ya gani kesngi te ngila de beniang hani kapor saungut de raiway I Mr. Banyo Bor renta tiang ilasa sya Manipur balila don kayong kaying asam satu kumta mengi bidan sene ngisa kumni laingun de kumbalalam khamat dai kong ridian siringa ngilayang kumni naduk isnem khandai pho kli tam e kamto ban sakhi yublei hagi jika baper hagni kari khasi jantia bat ngilai keleng ban yalap yago gospel ke jong blei mat kelapan khi yangi kemensiam jangi naduk kapor jong I deputy chief minister ibalong menta ibahat kapor jang long tangkum uriu pajba ibang treru hakam office I Mr. Preston Tensong ibalai rap lem hakabap mi ya ketuk album ban ngis ngongu bang lalaban no senyang da ka jingdon ka jongi ban ai ka jingruai ha ketuk album jisu ngi penna tinggal perkat ban ruai da ka track lani ban tem not kitu jingtam ki bakam update mak yong tengong kumbang layeng da du ka snem khandai kijal khandai spak khandai pau ter bat da kani hi ngin yeng ban tem ban ai ya kani jingruai te kapor kala ya stat bat kala poi menta khandai duna ba English song ni ar kan tatam bat ka kerteng jong jing ruai kulong kapor La ban berkah Kandas ngotu Rumus ngikia Kumyo sentir Darong no kaler Berbait yang tan syiko Haba berkah jingker ku ublay hai ka jing in jongi u the se teng iman jing thang hamen se Habang iman ya jing e batre Nungin berkat haba por kaya sten Hanula jing em ngin ben shen Ka ei kadang ni ka thong jongi habai kat ni I hestet kisni Orkaya stet ang laban mutur Son la jing in ban san do Jisu ken ra ulak bajanai ya la jing in tang shaming Shisha Haman laki po Banjuk gelap Dan Jisu kordo
Kajing rai bangin ai hapdeng jong pi kan dia kapor kalong ka team jong ka Women's Week but Women's Sunday hakani ka senam ka kerteng jong kajing rai kalong ngamlong ai
Shaladi yo de mani kitnat ki bayasta Umno on buhanga kata kawan bapa Haba ching em kita tam ching luna Long barim kisah kata donut balai kawan kabatan mai kadawaya kecil bacanan luas ni kabatan mai binong yang atran Sim tu ai kan long was ni kabatan mai donut bagit chong na tu satas nam chong ni kawan kabatan mai ne dei mami Persiang manyaten haperten Cinglong barim kisah Haka donut balai Kawan kabatan mai kadawaya kacingen bacanan luas ni kabatan mai Benong yang atran Kani ka por ngi khot e ka kwai ha jong ka ji sing samla kun ai ka jing roi kerpang ka jong ki to na lo na kaliang ka jing sing na ka ko jong ka jing sing samla sa sisin pat ngi ai kublei phi baro bat ka women's week women's sunday ka ba kemen ka bangila yo bani simanta ling ba kan ka tiyo baro istio bat khamtam e ya kan ka singi baro we tublen kerku ling ba jong ka por bat ka jingwai ka kum ka koya jung jing sing samla balang presbyterian mauro idon ban ai kini ka por kalong yero utrai halor baro Hãy
boleh sibon itu kilai tili gijing ruai ke mix trio ke group song bat ke choir kalau long sisa gijing kerku nam tajungi baro bat kumtung ila poi cha ke bakut jong ke singing festival ha ke janmien ban ngi ai ku blai pi sashi sin yaki no yashim benta baro ikong lamti ding do yaki karngi sisters Mr. Pins Kemlang Rinja bat ki paralog ki Kaluki sisters i Miss Beth Ezel Karsano bat ki paralog tay Mr. Balmi Lingdo Nong Pure bat ke kenhuon ke jong i Mrs. Darilyn Nengnong i Mrs. Banri Walang bat itemen besan WM Ramsdam ke group song i Miss Yarmon Nong Bet bat ki paralog bat ketu ko choir kapala long shisha kata ka ngilapon ang paring icing on the cake icing halor cake halor cake ngila pendap kada penkut kapala long shisha kajing hun na menta jing ilang baro bat ngi kwaru ban ai kublay pilang baro ki dia don rengkat bat ngi na janmiet kajing sim bentalang ka jong pi kajing ruai kada long shisha ka ngau hun men siem hadu kata-kata bat ngin kliap no ye ka women Sunday 8,000 riu bat ngi duai bo blay un ya lamingi bakadum kut tang ha ka ngi ngin ya chaprang nakabor ka jong o bat ngin penkut no ye ka jing seng jing he na janmiet ngin yeng ngin yarwai na jing ruai ajing iet kat ki duriau henry ngin nomruai de to sur bingi jurwai henry ngin ruai de ko wei ka sur ka bangim juk hamir wai ka baka tenrai ka jongka kalong ha ka Welsh tune but ha ka tin Welsh ka angkum ne dama gariat vel o moriat ka bamot baka jing iet ka ba jilliu kat ki duriau balayat ho ba ha ka wei ka sngi ka wei ka kena samla kala ruai na ka jing ruai but kala ki ka revival hang te Harry Wales la tip ye na ka jing ruai kum kata ka love song of the 1904-05 Welsh revival ka jing ruai jing it jong revival ha ka spa snem ha ka tu ka snem khat khandai spa sau khat khandai spa san but ka ni ka jong ka ju ka jing ang not yang ikum ka balang hane hamoro ya ka balang keleng ka ka ri khasi jantia ka jongi basashi sin ngen mat ya ka ding ka jong men simba khoi leng ba ka revival ngine yang lang ngine rwai na ka jing rwai badadin katangan kerpadi teman besan Dr. O Lamari isa duai halor ke bingila pendam bar kum ju roban pelai da ka jing ker khu penwai ngine yang ngine rwai na ka jing rwai
tongin duai ko kpa jongi bahabeneng Nyai ngui me ko kenrat en bar kapor ka bako dor kapor ka bakentang Mengila abandon ka ying jema blay Habangira ke bat khliap no ya kene ke youth week but ya kene ke women's week but men Sunday na kasnem arfo arfundri blay Ngidon hane kapor ko trai baba Manyo ya ke jingkar khu jema blay Mengiliyo maat nado basdang jong kene ke women's week arfon rio hadu kene ke bakpor jong ke women's Sunday jong kene ke por atrai Isaya bleban kerku ki benta baro jong ke jing shikri kan long ko trai ki dawai man sim ko trai ban pen roy ban pen klain body ke jing jong ya ble ai ngu ko trai namane ke por ro menta Kapor kami yo ko trai ka jing khawai jing ruaya blay nong penimbi nyel ruaya ki ko ta da ka donot ke man sim bat ka jing champang rute Isaya blay ngin yo mat ya ka ta ka ju ka jing sem man sim blay ya ka mala ai ko trai ha ki nong thawi ni jing ruaya baro ko trai na do bastang ki ni khandai tli ki jing ruaya blay bat ki wei pat ki jing ruaya apdeng Mangiru ko trangin dap oman sim ba ko jamai ngin yo amat ko trai ke jing thau thamai ko trai ngin long kalwas ni ke ba thamai ko trai hakaban tap ya ka wain ke ba thamai jama ble ke donut ke man sim ngi able kerku ko trai ke nong esem banta baro na do kongredan sirnga ko trai kom choir kan kom ke festival conductor Kini kikin hun ji ablay ke blay tray shitam ban pen kre man pen bet pen biang ko rangin ke por ke bakodor ke ban syakri melang ba ke jingruai ablay kerku ko ta ba kabor mun sim ba coach kadang yo ban tray plah po hakila ki por baro isai ko try ni ki khun ke bla sus pa jamala ma ki khandai ki krop ablay ngayo amat ko try ke jing shaman sim sha ko try Ngiyos ngo kota ke kubor ke ba mina ke jing ruai kabalong ke kubor ke jing pen kia kota ya ke jing pang jing krau ke jaman sim ngira kan long kota ke kubor ban pen kia kota ya ke jing yap silang ke jaman sim yang ikum kristan kum ki bangai ngin mi nang ne kota ke beliau mat ya ke jing pen saj bor jama bangin yos ngo kota sejus sawa jama beli yang melong lama no iki pop chong me To kino let shing da raya ke jing tia. Ni don kamp ma ble yang ne ka ju ke jing ma pai. Ya ki pop ken kang ki lat ke le jing. Isai ko tai ne ka por a ko tai. In mi ne ying ko ta ke ba dap da ka jing kemen. Ka jing kemen ka bukan ja ble ka jing kemen ka bukan ja kristan. Ka jing kemen ka ba do man sim ma ko ma ko tai. Ngingai ko tai ko ma ka por kat ngidang syakri me ko tai. Madam jingo ingi ko kan ka khajing isnai jame atrai isnai ko kan ka long kamon jame ngin yo ban ruai ka kher jong ka si ko trai rengkat bat jangel habneng ko trai kari bat ka jaga yang ban pon kre yang ya blai ki bro ki bapop ki bajat para nong prin isnai ko trai ngilang baro Kibadan bentah kene kota ladukin inong syarai ki khot kamati balang gilong pa kilong kimi ki kon samla kan thai shanang ma khep ki barit oi karpang nagabanta ki nong ilam ki sang kan thai jong balang president moro nagabanta ki khot jong sang thai kota bat nagabanta kini ki parangai jingi kota ki bawan na ki wei pat ki balang kota na mangilong si para hau kres kota balang utrai kri jong ka balang yak bangingi syakri kan kapor ablay yesai ban ker khu ngi ko kanran ngin mi nang ne ko tai da ka sor sawa ko tai ka ban sa ki do nut ki man sim ni ko tai galong ko ta ka gospel jong ka jing shai hapreng ka ka perthai ka badum ka kan reng motlop rai ba ban ka por ngi sami no na ka ying jong me ngi duwa ngi ker pat ablay
Yesai ban pelaj ru ngi lengkat kejing gerku ki bukan sai tam kejong ma. Atau ai ru kejing ai ke badap yang dap kerau try nang primu Jesus Christ. Balong utrai badu kli jong keji seng kan thai. Balong utrai kli jong ka balang. Ai kejing i ba kejong blau kepada bam jokot. Kejing ya selak ke batyang kejing percaya bor kejing tau thma kejong blau man sim bakhoi. Kini kejing gerku lai away blai. Kini jong sa ban ngi kum ki khon ke bla sus pa jong me. Kini jong sa kat ba ki bangai thane saurang ke partai kiba tembak cakriyo bleu baem mentah serta bak bam jukut ru amen.